bala sna naka konjo ka telaran pay village organization kalau ka jaka ka ba kini ki self help group ki ba pair ki ba dan ko ba khandai ki ha pa ni ka village organization kin na ban pelong ya ka ni ka hot ban pelong meeting ban pelong ki kinja training dan ki kinja consultation dan ki workshop of pair. Ano to may test chip. Itu clear ba ya kan ka building la clear mata kasni started by March ano jalwa. But every additional deputy commissioner, but it tells no baharu. Kula ron kat na rubas lang, bantay bat hadu kan kasni, yung mga niyo pan pliya kanika. Katun ka khana summary ka census ka ni khan. Kumba are 4% Arpo nakisispa kinongin ki hap po ta ka category dan ni haka group ka bani shoot ni jute ki below poverty line iba in haka jindo ka jindo ka pasukai je kai ka daw ka pelongi kinongin bantu ka daw ka ba kindan ya ka capital dan ni ka paisen bakin sen ya lagi jong ki kam bakinjan lagi jong ki kijat je na ta ka daw ba ki bre sasa haka jindo jindo Bona kibreo ki Thailand pendong ki em nak kabar parian bat kitu ki bangdan jaka puta pat bangda panen ki em nak ba talasmi hende ke cikin kalong ba kinle umno berpendap ya ke ye kesem lala kindan ki jaka ki puta bangda kinden ba lala kindon kana ka phat ka point ka khya dan ai ba ne ka building kalong ka kinja platform ye fit Opinyo banyak pelong iki meeting di fair pelong ban pelong iki kita training pelong iki workshop activity way pak